khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai ha sor Shillong ki la ïathuh ba mynta ki dang lah ban ñiah tang 50%, kata ruh lai sien ha ka shi taïew, da kaba kamai da ka odd bad even number. Hynrei wat la katta ki ïathuh ba ki don hi kiba shim kabu, ki kamai beit da kim dei ban kamai ruh. Kane ka pynkulmar ïa ki para nongñiah kali. Ki la ïathuh ruh ba ka jingdheng kali ha sor Shillong kam dei na ki kali kamai, hynrei ka dei na ki kali shimet, namar ba ka sorkar ka la pyllait lut 100% ïa ki ban ïaid. Ka jingpynshong ïa ka jingblock kata kam i dei hi na ka local taxi mo. Namar local taxi kam la apply sorkar ïa odd even number. Dei jingpynshong ka permit te i don odd i don number shu i dei. Shu la full to i. Dei ngi ki kine taxi pat te. Kine tourist ong ki ïaid. Ban don. Phi ba kamai kano sien shatei ïa phi? Ngi mynta kamai lai sien shatei ïa. Odd even. Odd even. Te ngi ba ki bym dei ban kamai ruh ki kamai beit. Oi, ki don hi kiba kamai beit kumta ba ong ma ki. Kine ki tourist ki ong ki kamai beit man ka sngi. Don odd don even. Local taxi ruh ki don hi ba kamai. Local taxi ki wei artylli kiba wan donkam. Kita. Hynrei kiwei kiwei te kim lah, kim bun te kim wan, te ki wan beit odd even. Te sa, kine ki private, ki tourist sa 100% ki wan beit. 100%. Chuli ko, ko. La bun palat hi private. Ani private. Kane ka jingïohmon jong private dei na ka jingshim dohnud na sorkar ka la long ïaid free beit, kat ym don tax, ym don issue, ym don ei ei, kot ki sla ruh ym don tax. Ka jingsiew ïa u mat. Ka briew mynta tang marwei don kali wei briew don kali atli atli bu private beit. Namar bym don jinglut. Ba ñion ba ngi kali kamai ba don ba ngi don ka jingsiew ba ngi hap siew ka tax ïa u na sorkar. Ka tang ngi nang shah ñion double ba. Tali ka tax ka insurance ngi hap leh beit first permit. First party ka tu kan ha 10,000 beit tang beit permit. Ba beit insurance ngi hap leh. Ka bai kali pat ki bai kali te i shim 50. La, ïa nga line stand to stand te. Ngi ngi ïa na. Ïa thep protocol. Jingpynshong ta te ban plat full ïa i ka te i ngam pat i long hi. Namar kata. Namar ani kamai ruh ngam pat i long hi. Te hot ngi try kena ban ïa kena ba system. Ngi ngin pynïoh ta shu ngi kamai mynta ka 500 sngi te la pynïoh. Ba sha jar te ïoh shu namar la. Full lock lock. Te nga sha la pynïoh te hap ïa peit pro driver hap sha peit pro lock. Kali ni kumno? Bai kali te ngi shim kumno. Mar mynta ruh don ba ngi shim 70 lane 70. Mar mynta ruh niang la pynkiew biang em. Ta kata. Ka mut na ka jingkam, ai kamai tang 50% kumta pynlong ïa phi ba hap shim la ka jong ka jong ki dor bai kali. Bym dei ki number ki kamai mynta. Hai, bym dei ban kamai, kamai mynta. Kano rukom ki ïoh ban kamai? Ngi tip kein. Long ba pynslop ïa ngi kein. Ha kamai ki jing long kitu ki la ïoh ban kamai lai sien shi taïew, ngi ruh ngi ïoh ban kamai lai sien shi taïew, ngi dei ban ailad. Long ngi dei ban ailad, kitu la ïoh mar lai, ngi ruh la ïoh mar lai, ngin wan man ka sngi te, ngi te ngim ïoh shuh. Block private. Block private. Ni sien kamai tu, private. Salam. 100% te, ya, kali te, long block private. Kane private te briew obviously kin kam shimet lang. Kam dei ba ki kamai. Kali kamai te long la 50% ina. Ma pynai 100% kali kamai pynai mynta ka block kan don ma. So process good pat don ruh kan kina rit. Ina dei. Ina ma shu kamai.